Kajing kublai ya pi sachi sinpat ki ba ju sengap ya kani ka morning mana ban la ka step bat ka kubor jo kajing pusan na ka tinu blai kani ka por kade na ka gospel lukas kat sana nong gat kot ka ba arpau te ula yeng joj bat ula wan shalau kapa Henry haba udang jingai ru ukpa jong ula yo i bat ula sngosen ba ula mare bat ula dem ha kerendang jong bat ula do yo hang ni la yathu shapang ka do not ka jong ukpa ublei bo ukpa jong i bahabneng udan ka do not kum ukpa bat palat pan ya ka do not jong ukpa ha ka do ukpa jong kun sarong auria haba ukun uwan pai pat shalau ukpa hapdeng ke jinglong jot hapdeng ke jing im kabala yajmon bat ke jing im kabala persya ilo ukpa ndru ukpa haba yo i ilo ukun ba uwan pai pat shalau ukpa ukpa ap hadu ba ukun unda wan hajan lani shimlam kan tait no yo ukun mas nyu yo ukun ulam mare ban shim yo khon udah snausen ula dem ha kerendang jong khon ba ula yai do yo kade ka do nur kpa ka bashisha dona prin jongi gidang don ki kpa ha ka do dona prin jongi ngim don chu ki kpa ha ka do henre ngi don kpa u ba habne ublei ba kpa ba habne udan ka do not ka ba jem ka do not ka ba kloi ban map ka do not ka ba snausen bat ka do not ka ba pediang ka ba kloi ban pediang ya kita ki ba wan shu let's say kitu ki priu ki ba pet ngai no play ki ba jot ki ba rem ki ba skrsum ile de kti a hor jong ka pop hakani ka perthai ki la pan jot ya le de ka jing im perthai ki jing ai perthai ha ka jing im setan ha ka jing im pop at ka jing im pop man kila pen tiket kila pen jot ya lede kila pen sosi yo blei bo pa Henry haba giwan pai pat show play up shisngi arsingi shi posngi shi banai shi snem baun priang pat yang ni ong up in ya pechwa kela ne kela Henry ublei haba uyo ba uno no bri wan chu mardor ublei haba yo i yo bri bo wan pai shu bri ke jilong te jot jilong rem blei sngosen blei kloi ban priang bat ublei kloi bat tautamai ban saindur ban map bat ban pen i ya ke jing i ha uta ubo wan pai shu ai ngo yo blei na mat ke jing i ke jong o yangi ngila long menchua ibriu ki bajat parem ki balap sakma no play ba yaj mon yaj perthei im perthei Henry habangi one show play pudiang ingi kumangi long but play wisn yangi but try pan pau ki jing e jo hangi te sei ki jing e uma pan kho pan im kani ka dot note ka jo play yo le se dona pin jongi yo snow ne ka morning mana kubor step hagani ka step pila pechingai no play pila penjot yala ka jong ka jing pila pentikit ka jong ka jing pila persya you play balai pin one pie pat show try hagani ka step hagani ka sngi lada pin one pie mardor play unom up la shada shi sngi ber priang ya pi Henry ha ka klimat ba pi one show loi ban priang wisn bat loi ban pau yu jing e the sei ki jing e jong happy ban map bat ban kerhu ya ki jing im jong pi ba kan nong ki jing im ka bala kerhu bat ka bat ma play un kerhu ha ka ni ka por da ka bang khot ya no ha ka ni ka por ki ba pis ngau thu pila pet ngai no play pila jot pila rem pila sngau mar wei ki jing im pila sngau sha kan tai pim don jingker ben chu ke jing im but pi don hapding ke jingele ha ke jing im
kabam dan pelabat sutu ika jiling apisa jumpi diskomar way jumpi one chill try gloy ban pliang gloy ban thau thumai gloy ban map e ika jing em jong leim ker khu yang i hagari kapor teng jisu